Koi ke jingja ka belaja kan ritrik hakapor kumba khawi biji ai janmien hakabaki mindir muslim gadon kumba nyung di ai grapen ibor bak takti kawe kana samla hakathan laban nakaliang kan ka samla khasi ka bam sim lakwa ban pen pau keteng ke ujor ka ia jahar Halaban Police Station dah kacing senran lang hidkot kaki SU Laban Circle. Yakini kibri Muslim kira kemno dah kipulit ke Laban Police Station. Dah nakaliang kasih Union Lawan Circle minta ke janmiat hadian baka yo ka phone call ni ki para do persnam ki jongi minta singi lawan ka ni Laban Police Station ban yarap ban don dekat bikini ki para do persnam jongi nakaliang kini ki samla kila yo ban bu ya ka FIR persya kini ki khar muslim ki ba dei ki nong bela kilawan ban yat na ketika lenti hari sabah badi jan jongka tendur danhil pada hadian kini kila yat ya karong we dina kaliang jong kini ki kena samla ki pardok prasnam jungi bersyok sa laban kila ya tingku marhamat badki bat nakaliang jong kini ki samla kila pensngo syaki bagi wan ya ta karong we nre nakaliang kini ki nyongut khar muslim ki nong bela kila shu khiar ban penibor da ka takti yakine ki paradok persnam ki jongi bat kila ra ruhi de ki tiar pen mesau ki kum ki wan nani u ternam bat nakaliang jongki papli kila mensau bat hoj nakaliang ka police department laban ru ki la yalam lit ban le medical bat kedon ki dak mong bat ki dak pom ruhi harendang di kumun siong nakaliang jongka seng ka pensngau sya kini trayeng ba kumno lani hakano kodur ki ailat ya kini ki nyungut ki khar muslim ki ba kin shong wai lani kin sa hang tai hari sabah bat ka deiru ka yeng ka jong ki muslim bakin let's say kalong kuwi ke bentar let's say bikin penri ya ki perdo lani ki ju ki jaj mesti ki muslim kini ki nyongot ki khar muslim ki dei ki beriu ki buana asam bat ngimtip syai hakanu kodur ki wan bat klem kanu kodur ka permission dan klem kodur ka jingpetip syakador bersong kila pensa angtai bat kolong ka iki ka ba ma let's say ya ki wei pat ya ki pardok prasnam jongi ki bayat nang tai let's say yo kadon ka iki ka jingja lani yo kini ki dakhar lani kini khar muslim yo ki don ka background ka ba nimla ban ong ba yo de ki nong penyap brio lani ki la adap komet lupa ki crime syaki shnong ki thau ki jongki bat nakaliang ka seng hi ngi penramjur ya kani ka long yeng ba ka ai ya kini ki nyongut ki nong bela bakin sa hani hapo laban hari sabah wani kentu ruhi ya ka dor bersnong ba ka di ban simkhia la shai no hi ba ki di ban be mardor kini ba kim dei shu ban pensa ban penchong pesa hani hapo dong than jong kalaban pelun berkoi Go. dan nakaliang keseng ni kwa ban pesau syaka sarkar ba kajingya lenti jong seng habangi khenra na kapor syakapor kolong si benta ban long ya ka jing ba kinyo syong suk syong san ki parda persnam ki jongi nomor ba kumun chi kani ka janmir ruhi ka ja ka iki ka ba sungsi ba ki parda persnam ki sya thombor kini ki nongwei ki bari ki khar muslim ba ki barjala ki ba wan bela sene se yang jongi takadau nakaliang ka seng hi ngi kentu ya ka sarkar ya kani migrant workmen act haba kala ada pas ba kadiban amendno da u governor ha kini ki singi ban wan lem kumta kan long dan ne kan bu jingma ya ki pardo prasnam ki jongi ha ba ngi ya tingku kum kini ki jaj brio bat nakaliang kaseng ruhi ka maham bat ya ka maham tinge ya kini ki khar muslim ki ba le kum kini ki
jat kam bat kiba kwa ban pen ibor lani kiba kata ya u perdok pranas nam jongi kam tam hang ni hadong than laban borok kuwe. Yo.